ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ha kakat Kendai terik unok pra arjar arpo. U MLA jong ka Nongpo constituency uba Meral Bonds im ula play pat ba ya ka Shingoy. Bat kum juru ki jingpen riam Christmas ha Nongpo shwaban pedyangnya ka jingwan ka Christmas ka badai ka sngi kraw ka jingwan long breu u konu blai u Jesu Christ. Hakani ka jing play lawan yeshim bentaru na u Father Augustine Kutala parish priest ka Nongpo u bala kerku bat penkentangnya ka Shingoy bat kiwei ki jingpen riam ban lek kemen ye ka Christmas. Hakani ka sngi ni kalyang ka yeng ka samjong UPS tour bat ka kong Mariam Maring kum ka jing ice ngob ha Christmas kila samru de ki jan blanket shaki babon ki long yeng long sem jong ka snong nongpo ki bawan na ka yeng ka sem baduk bat bakerdo. Kiwei ki bele don lang hakani ka sngi ki kenthop ya uba plelat tiuso assistant rangba snong ka nongpo uba Michael Karhunai secretary snong ka nongpo uba Donald Rumbai udukot ke Nongpo Christmas Committee kibala shim ye ka benta ka bakraw pan penpo penpeng ye ka sor Nongpo da ka bakilashna ye ki shingoy ki jingpen iriam bapher bat ki light kabala penpo penpeng shisha ye ka sor Nongpo shwaban pedyang ye ka Christmas bat usnem ubat thamai kum ki bangin kum ki khun Kristen ki badon shitluk jong ka perthei kani de kapor kaba baro ngiyak kemen ngiyak skautanat pasien gin sayo ban pediang ya ka singika ka jong utrai unong penim jungi Jesu Kristus haka arpu santarik ka jong ubenai Desember ka bomut gidon stang kumba sausan singi ye haka ba ngin sa yo ban lekmen ya kan ke jingwan long breu ke jong trai nong penim jing Jesus Christ kalong sisa kapor kabae khamtam kan ke snem ar hajar arpau hakaba kaperthei baro siteluk nimat ya ke jingwan lenshop jong ka khlam jong covid khat khandai ndringilong ke bodon bok hadu kata-kata bau blei udang ri kendong ya kari khasi jentia ka beit ke jongi udang ri kendong ya ke jela ka beit ke jongi udang ri kendong ya ka ri ka beit ke jongi ha ka banginang la abania kendu kumni kom bangilong wat ha pedeng gijing e ke babun lengba jong kane ke jingpang ndai kane ke jingwan long brio ke jong trai nong penim jiu Jesu Christ kapau syai kedar bau dang i chisai yangi bat habang ipet ya kibayo ya kani ka jingpang haka jelha ka jungi ladangin ang yunujor bat ki weipat kiri jong ka perthei ngidang long sisya kari ka bau bleu dang i jangi kari ka badang tuj da gedut bat ka ngam kari ka bau bleu ula i kerpang yangi haka ba ngidang la abadia kendu kumni namar kata kum ki parlok ngidon haki balang ki bapher haki jainiam ki bapher ki Kristen ki bomlong Kristen ngidon ki Hindu ngidon ki Muslim ngidon ki wei ki jainiam ki Sikh ki Buddhist baro hagane geri India wei ke jongi ngi ya im kum shipara bat ngi kwa bakane ka Christmas hakane ka snem namar Jesu uhikai yangi bangin id ya para marjan kumbangi id yalade compare ladang idon lakan nogono ka jaj pendriu compare ladang idon hakan nogono ka janyam compare ladang ka snido ajongi ka yong lene kali compare ladang ilong baruspa lene baduk Henry gidiban id martinya buram jong kajingit kasngi buram jong kajing snogo
Nama ruble ulai dia kaperte hadu kata-kata ublay ulapa ya ukun bamarwe banwan sa kana kaperte bad ban sim ya gading lom riuman pricung ublay ula pinrit ya lade bad ula song sarengga batni namar ngitip minba ngiladon aga jindum ublay ulai isne yangi na kana kada ublay ulapa ya ukun bamarwe uji sukris banwan sa kana kaperte ya ulaka kasnom Bethlehem mar hajar sinem shua kum kada kashin jong kajingir jong ublay nagbanda chungi mangi barong itip wuji sulawan rahangi ka kubor baba jong kajing suk bad kajing kemen kane kade kasingi borom jong kajing suk bad kajing kemen Christmas kumba wuji su ulawan rahangi kajing suk bad kajing kemen nakapurte mangiru akan nakapor ngide balong ki tiar jong kajing suk bad kajing kemen aki paralog para jor aki briu baro ke bron sabdon chun kane kade ka kubor baba jong uji su nagbanda jongi akan ka por Christmas midon minda akan ka ayam Christmas haka bangi ko ban yero yame nagbanda ka jingles bun jome yangi dagba pa ya uji su praise kumunong penim akaperte Uji sulong nong penim, tamu mau don bor ban pelai tiangi naga jing lomrau. Tamu mau don bor bana yengi jing suk badi jing kemen. Tamu mau don bor bana yengi ki berwangi yang nur nadu kemen siem cungi. Teminda ablay trekendar ngis ngungu ya kito baro ki bala tresitom ban pinkre ya kena ka snoid. Kalong kajistan jong kena ka for Christmas. Akabangi yakemen ni pinkre nagabanda kajimpli yang semua ya ujisu ala kadonor jungi ya kapor Christmas. Satang biar sengit absan terik jadi sengit ha jong wanlong priu ko jong ujisu kris ma kadang jingkemen ni ka patri paro ko we kene ka puang madak ngin li ya kan ini sangat hadin belada kan penting dari pada Augustin Gonzalez lima Indonesia oi sisa beli lapa ini we pai we banwan sakane ka pathe banle ka kam ka bapha om ka kam ka bas new bat shwa bangin lek phai saka ying jong u bangin le ka kam ka bapha te hakane ka por ngaru ngawan hang ne ban sam kini ki blanket na ka patai ki badu ba lapa yang ni ban le ki kam ka bapha bat ni de ban pendep shwa bangin lek phai saka ying jong u bat ngai ku ble ya pi we bai we baro badon hang ne bat ngai ku ble Kamtame kiwe girang ba badon nang ne amla banjer kateng bat kilong kumi baro bat samla bat kiwe badon nang ne tang kita tin bakendiat dengan kuble sibun ya pi baro